khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki sngi sha ka election MDC ki la jan, ki kyrtong kiba thmu ban ïakhun na kawei ka por sha kawei pat ki la leit ban pynsngewthuh ïa ki paidbah halor ki nongrim kaba ki ïeng bad kiei ki kam ba kin leh lada ki shah jied kum ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar District Council. Haba ïakren bad u Bah Lamphrang Blah, uwei na ki kyrtong na Mawphlang Diengiei Constituency, u la ong ba hadien ba ka NPP ka la pynbna ïa u kum u kyrtong, na ka liang jong u u la mih shakhmat bad kyntu ïa ki paidbah ban ailad biang ïa u kum u nongmihkhmat. U la ong ba u tip ba ki paidbah ka constituency ki shaniah ha u bad kum u MDC u la pyrshang ban pynbit pynbiang ïa ki aiñ ki kanun kiba ïadei bad ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew. U la bynrap ba dang don kiwei ruh ki aiñ kiba hap ban shna ban ïada ïa ki khyndew ki shyiap, khamtam ki jaka kiba hap hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council. Haba ïadei bad ka jingmih noh jong u Bah Pathaw na ka seng, na ka liang u Bah Blah u la ong ba kane ka dei ka jingsngew jong u shimet bad kam don ka jingktah ïa ka NPP. U la ong ruh ba ka sorkar ka la shim khia ha kaba ïadei bad ka surok, kumba ka long mynta ka jingtrei ka la ïaid shait shait shaduh nongbah Shillong. Kiwei de ki kam kiba kane ka sorkar ka la leh, ym tang ïa ka constituency hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Te nga te nga dei u sitting MDC jong nga ka 21 Mawphlang Diengiei constituency. Te kum u sitting MDC te nga la hadien ba la pynthikna tiket ïa ka party NPP, nga la ïaid shakhmat sha constituency ban ïalap ïawer ban kyrpad biang ïa ki nongjied ba ïaid jaka 21 Mawphlang Diengiei constituency. Bad ha kane ka por hashwa ban wan sha ki nongjied ba ïaid jong nga, sha ki dong ki shnong, ki hima bad ka constituency baroh kawei, bad sha ki ba long ki nongjied jong kane 21 Mawphlang Diengiei constituency. Nga shim ne kabu ban ai khublei sngewthymmai ba suk ba kmen, ba bit ba biang ko phai phi, nga bit ba biang ko ki ryngkat na ki bun ki liang. Te nga ruh ka dei ka por ba pynthymmai. Te ngan wan sha ki paidbah constituency ban kin ailad biang ïa nga ha kane ka sien kaba mynta namar ba nga dep ïaid mynta 21 snem duna. Te nga khmih lynti ba ki paidbah kin ai jingshaniah sa shisien pat ïa kane ka kti ba mynta ba long u MDC jong ka 21 Mawphlang Diengiei constituency ba kynjuh sha ka Jubilee mo. Te hooid kum u MDC ba la pynkham kti nga la pyrshang ban trei hok la kamram bad kumba la pynkup bor katkum ka constitution jong ka ri India, nga ryngkat u Chief Executive Member, ka EC bad ki para member hapoh council, ka House of Representatives ngi la ïaleh kat ïa ka ïai ban pynskhem, ban pynneh pynsah, ban pynbit pynbiang ïa ki aiñ, ki aiñ ki kanun ba ïadei ïa ka riti ka dustur jong ngi, la ka dei ha ka synshar shnong synshar hima, la dei ka bat khyndew bat shyiap. Ba kumta ter ter ngi la ïa kum ki dkhot hapoh ka ïing jong kane ka term kaba sakut mynta ngi la ïa dep ban leh ïa kita. Te mynta ka wan sha ki paidbah ba nalor kita dang donkam shuh ban pynthlang ba dang shna ki aiñ khamtam ne ban long ka jingïada dang than shuh shuh ïa kane ka, ïa kane ki hok jong ngi. Khamtam namar ki nongshong shnong jong kane ka Ri Lum Khasi ba ïeit jong ngi kiba hap hapoh pud sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te i Bah Pathaw ngi la ïadon lang, ngi ïatrei lang bad i. Te ngi la ïakhmih lynti kum para don lang ba ïadon lang ha jong party ba in long u candidate jong party jong ngi. Te hynrei pyrkhat ba ïohi ba i shym la mih shuh candidate jong party jong ngi. Te kane ka shong ha ka jingsngewthuh jong i. Bad ban phai ha ka liang ka jingktah, ka don jingktah ïa kane ka party, nga shem ba kane ka party ka la leh bha. Ngi i jinglong jingman kane ka jylla ba long mynta ba phai sha kane ka thaiñ jong ngi. Kane ka surok ba naduh Umshyrpi ter ter surok shapoh Upper Shillong. Bad nangne napoh thaiñ napoh Umpankiang Mong ba sha thaiñ Mawsynram. Kane ka surok kaba shi katta jong nga lah ban ong noh. Dei kane ka sorkar ba ïalam da ka party National People's Party, ka NPP, kaba la shim ïa ba pyntrei shah shah mynta. Haba nga leit hapoh constituency jong nga, baroh shi katta nga mad surok ba sniew ba jynjar bha. Dei kane ka party kaba ïalam ïa ka sorkar jong nga ka la pynbha surok tam, ïa in lam mo phrang siti shirum. Mynta la bha surok, bad ym dei tang kane ka main road, kane ka surok ki internal road, ba hap siti ki area ruh, kiba bun surok la pynbha, ka la aram ha jingïaid jong ngi, ka la pynaram ïa ki paidbah, ïa nongleit wan, nongleit jong wan. Tang ne tang kata, ba peit ïa ka liang ka pule dang ne ki skul ruh, ki skul kiba, ki skul bun ki jot ne mynta dang ne sorkar ki la bha. Bad peit ïa ka jing ka sumar sukher. Ba phai shathie shapoh thaiñ Sat ki briew ki angnud bha ban ïoh PHC. Ki dei lyngba jong kane ka sorkar la ïoh ban plie ïa CHC ba la tei sha sha te la jan dep. Ba ïoh bun ki kam kiba ïakren kum shane sha thaiñ Mawphlang Jwir ba bun ki ba la kyntiew na ka office PWD, PHC kumta ter ter. Dei kane ka sorkar te haba nga peit ka liang ka jylla baroh kawei ruh kane ka sorkar ka la leh bha sha bad ka shim khamtam ïa kiei ki issue kiba kum ki nongshong shnong jong ka jylla ki dawa.